tur sam la ban job la im la ya la ha pur thei ba don ka thma bat but jing e kila da jing shania skem ha utrai ngin tur lem jing khus lai cha prang sam la cha du jing job kiet ne cha prang sam la cha du jing job ngien ne da ka jing e nyen job ki jing bak la da jing kermen ngien pen klan ya la de da ka jing e ha u blei ngien roi ngien pa cha prang ngien tur sam la ban job la im la ya cha prang ngien tur sam la ban job la im la ya cha prang ngien tur sam la ban job la im la ya gospel u kris ko bor baba cha per the ban ya la sa jing im ba thêm mai ki briu ya ngi kin ten ngi long sin ra nu praise gospel ba ngin pen na ngin long sin ra nu praise gospel ba ngin pen na da ka jing e ngin job ki jing ba kla kermen ngin pen klan ya la de da ka jing i ha u ble ngin roi ngin pa cha prang ngin tur sam la ban job la im la ya cha prang ngin tur sam la ban job la im la ya cha prang ngin tur sam la ban job la im la ya jing khot u kris ngin bur shir ta sur jom u ngin yai nga li ka we ha ka balang u kris u play to yeng para a jing ngit ba shisha to yeng para ha jing ba shisha da ka jing e nyin job ki jing ba kla da jing kermen ngin pen klan ya la de da ka jing e ha u blei ngin roi ngin pa cha prang ngin tur sam la ban job la im la ya cha prang ngin tur sam la ban job la im la ya